turoi nengkan sawa jing bipata nengkong ibadin na pagkay utay unman rong yalam no yaki syakari basuken pang in yoshat nang nagong mabukan anda jing yang akan long anda jing yang akan long anda jing yang akan long jalan dan satu baik di sungai Lekong anda turoi nengkan sawahan tadi subut bipang agilo neng bernai unmat jam ya kiriu pujong lubang snyajing dan bajing sokonai aba unmat jam bagyalan no upran anda jing kot yang akan long anda jing kot yang akan long anda jing kot yang akan long jalan dan panut baik di sungai Lekong anda turoi nengkan sawahan kapording kotan long aga jinggim marway hanggo bingkan syong gadi bisa rutwai rukala apa jingkang chongki lupet tema ploy bang yaso patuhi anda jing yang akan long lima bapernai ka apale kejong tilong iriu pui na keleng sao dong tiala bagi siki yang step de ban tenda jingwan dongka nama jingwan kani magalangan ka buka jingwan kani magalangan ka buka jingwan kani magalangan ka dan sindong ngadu bentong nama turoi kan sariu bausim ada burong pun sapa dari mahang tega kaburom kala nangai tengken kakahir hir bangun bantu nong tendi dan lajangi na jing lom rau bangi kasasito nama jing mangkahi magalangan ka buka jingwan kai magalangan ka buka jingwan kai magalangan ka sindong ngadu bentong nama turoi kan sariu bausim aga burong pun sapa Pajuan kata kahimanging yoi galaupan nama rutai mahi ulay basbas Supantong udah kasangin yaro Haleluya Buka jingman kahi burong pun sapa Kapurtay ka ng bing sway da kabaan Jingwan kong ka Rodut kong kiki mo yang da jing shakti
สุภาพมาเมยอุมันสีอุปามาเมยาอุมันสินบาดาวาจิสุนีกาจิงไปจองรูกุมกาดิงทาปากาอุชานี Pendek ajing sawan Utrai Yesu ajing kan uye Ruhon nara janwan Kagum kagulang kabakon Jabang Pak kendai Pak marwai ngayeng da jing lengno marwai ngayeng da jing lengno yuji sunong na sarwe Joy
Tuhan, kuyasakanlah upah Hajing bisa sempurnakan Katui namarpo
ikut ya kan ika jing ruah kan ika jangan miet ya jing ruah. Kabalai spa arbufra menga ikut ruah Yesus ngin ruah akesur jong kecing ruah. Menga ikut ruah Yesus dan ban Ding pelamnya abone. Kalong ding me abone. Kalah yarsha kabertay. Ding bangkangka poka donut adu too long. Come live too long. Come live too long. Kat basa uglay kande. Kat basa uglay kande. Kamen sim baju lang sudah. Kamen simba julang sudah kasaguma mendawa Ban pensong am siam dalai-lai. Ban pensong am siam dalai-lai. Maka jing Uban pengo dan yanya
nang kong ngi penpau je sungguh yo blai boleh ulai lam bingi negla ban yapoi na kisnot bro likely ngadu kirang ba bat ki kentai syagani ka jingising assembly ka bakharar hadin bangila yo ya ka jingising assembly ka balong sutanga asnem kenti mata niyo panigalat sujisin ban yalang kum ka kasi jaintia presbyterian assembly kumta ngi aingu yo blai nama ka jingalam jong u lamba kini ki atli kisnem kadu mengin yo ya kani kapor sujisin pat pen kraw yo blai lamba ki kam ya ka bangin se yo banya Thir bani perkhat hari ni kejilang assembly kejangi bat kamjuru ya kejiseng kejing mani kejangi yau blai lama kani kejiseng assembly kebakharar kemudian ni kapor moderator jang ke assembly yang pediang sobha yang iwei piwei nadu ki peranongkit kam Kita khot committee prepare bat kumjuru ya phi ki nagaliang jong jinge sing kenthei ka jipi assembly ki nomai khmat na ka jinge sing samla ka jipi assembly bat kumjuru ne ka por ngis ngum hasibun kumba ngila penbait kat kumgur kompanyat kam jongi ka assembly ngila Kot sungguh haru, yagi perbengai kejangi naga Nepal Mission. Tinggi sungkemen sibun, bagi ni perbengai naga Nepal Mission ru, kela banyadan bat ngi hanega pol. Ti ngi pediang somha yaki ru hanega pol. We are glad to see our friends from Nepal Prison Church to be here with us to join together in worshiping the Lord through this 12th session of the KGP Assembly. We are pleased to see the leaders under the leadership of Reverend Balajit Ramsid, or in charge of the Nepal Mission. We welcome both men and women from Nepal Prison Church to this gathering. Te swabing in ya chaprang ni kapor nga kapar ya uskatri jangi unsoma ya gaban puli ka program jang ni kapor. Reverend Moderator, Umtong ilayo sengeu ya kajing ruai penremen sim na kabalang maunai ban mentah kene kapor nyau baji nginyo ban yalam mi kene ji seng do moderator jongi Reverend JS Litan nang tangin kajing pule na ketien jong blai ban yalam kajing ruai di tembasan Dr. WS Dan nang tangin ya kajing kren pediang na kaliang jong kabalang dari Reverend I.K. Jamu, nang tangin yo ia kajing ruai pediang, nakabalang Presbyterian Penden Umyong. Nginyo ia kajing lom je engu pada kapor balum ia kajing engu nginyo ia ki arteli ki choir, kabanengkong nakabalang Presbyterian Sadeu, kabaan nakabalang Presbyterian Nong Thlep. Na tangin yo ia ki greetings, na takabakadu kajing penbena bad jing penuai Reverend Moderator kene ke program ha kene ke janmit Haswa bangin ya chaprang tenge pendam ha jinwai kanu krau ke jingye kanu krau ke jing snei ba ke jima be jima tribe oblai ba menbang ina long ke priye ke pop uji sulawan ban yap yapri nama ke pop ekreng kang ke jangi bad de nama ka jing e ke bro try jangi Jesus Christ
Ngiyo pa sachisin ablay. Ia kani kapor kabakmen hani ka jialang KGP Assembly kabakhat pra hani ka balang pendenan mong. Ngai ngoi ma atrai na malalam yangi nadu bangilami naga Assembly ka balang sut nga. Ngilayat ko trai hani ki atli kisnem. Ngai ngoi yame na malalam yangi mingla man pentulon ki babon ki kam po ki atli kisnem. Nagbang penyai seprang ki kam ki bakrau ki jamela magaje ki GP Assembly. Nakade nakalong nakirang ba berkamjur on ki kentei. Gilio kolat ko trai ban syukri me hagi kam ki baper lamba kini ki atli ki snam. Barngi pan pau wujus ngungu able namal lampat yangi kumni kumpai lang jome. Hagani ka balang hangni pendan numyong. Barngi duai ko trai kerku ya gani ka jinga seng ko jangi kanalong ko trai kapor kimela bat penthmai ki jimot ci berkat jangi ka jinga dei jangi simet bamel trai blay jangi lamba ki kam ba ki jing trai ki magi dan par pendap bat ngi duai ko trai kerku lamba ki jirwai ki jingaro ki jimpuli ka ktin ko jama ka bangi yos nguru ki ktin lagi khobor ki bangin su yos ngal bagi syakri jama bat kamjur ko trai bublay lama ki jingalang berkat kam ge jangi kinalong kimi galam doman simba ko yu jama trai bi ker khu yangi we bat ngi dwai ko trai bublay wat sha baki bo jamaman ko trai un patame gi chimo berkat jangi keban ka ya ga buram ka jilang blay ge jama da ga jing start briu jangi andre ai ba ga jing start ka jing champang ka ba jaman sim kan lam yangi lama ga ji seng baro bang duai ni ka mit ko trai kerku yangi habangin yo ye gani galat jong jing syakri lama gani ka jingseng ka basdang jong gani ka jingalang KGP Assembly hagani ka balang kumdang duai yo mansim ko yo jama unyalam yangi hi benda baro atrai ki jing syakri ki jangi tos ngewe ka bango naman ngi pan ngi daming ni baro hagateng trai ban pen im jangi Jesus Christ amen. Ada kapor ngin puteng ngin syakri jongi yau blay da kejerwai ke bas sanspa nya puwai kejerwai ke bas sanspa nya puwai bat hadin ngin kejerwai kolom penmena bat kumbala penpej hak program I teman pesan Dr. WS Dan naga KGP not mingi bat naga nong bat do jing hadam presbytery Inyalam yangi hagaba puli nak tiang jong blay bada ke jing doai pen kraw yu Jesus Christ utrai pi baro chinom do kiangel neng bat ke record to boram yo u kum to ngir wai baro ke khat ke jirwai ke basan spa nya phoi Kristu trai eba roju nomdu eba roju nomdu ke angel ku ke riu ku tombo
bare mensim apo kamu nenggu apo kamu nengru dongeng doko ngopa dudem manmu burung manmu rom ya Aswa bingilai coblai haga jing duai, ka jing pule naka kten ka bakhoi ka jongu ka naka por ka long, naka kitab Exodus ka long ka bakhat sao, dekat ka bakhat lai haduk khat san, ka bentag babut naka kitab ka baar ki Chronicle, arpo ka long. Do ka dekat ka basan ter ka bakat do naka city upol apostol syaki Filipi ar kalnong dekat ka baar ter tongin syashkor iga kten ka jonglai Tiu Moses ula ong hau tau pat ba wat chap ting pi to sange to kmiru ya gijing penem gijong try ya ka ba unsapen I hapi ha kane kasngi namar kita gi Egypt ya ki ba pilio I kane kasngi pinim yo isyo ya ki lano ro Utrai uniale nagabenta jong pi. Namar kata to das ngap jar pi. Berutrai ula ang hau Moses. Balai bamelin yer hanga. Tu kren hakikun Israel. Bakin nang yait no. Baru Jehoshaphat ula yang hakajing yeseng lang ke Juda bar ke Jerusalem. Haka yeng utrai, hakmat ka pelau bertemai. Bat ulong, atrai ublai ki kipa jongi. Leda ka basneu kawan hangi, ka white lam, ka jing bishar lane ka klam, lane ka nam sneu, ngin yang hakmat ka ne ka yeng, bat hakmat jome. Namar ka kerteng jome, kalong ha kane ka yeng bat ngin perta hame hagi jingjen jar jongi demens ngau bat men penem yengi dementa hakimi ki khon ki aman bat moab bat lom ser yaki bamam shamla sha yaki Israel ban yart ma haki hakmi kumno ki ai nong yengi Bagi wan be no yangi na ke jingyo kenti chong me. Ya ki ba mela ai hangi ban yo pateng ye ka. O ublai jongi hato menom bishar ye ki. Namar ngim don bor ban yele yone upat bakrau ubawan ban yele yangi. Lemne ngim tip ayungin le. Henry ki kmat jongi ki long hame. De hau jehasil ukon usekarya. Lawanu mensemu try hagajing yaseng lang. But ulang. Tu syashkor pi ki Juda baro. But pi ki baha Jerusalem. But me us em Jehoshaphat. Kumne ong try hapi.
Wat Shapting, Lemne Wat Kau Eit, Namarune Upai Lang Bakrao, Namar Katma Kamlong Kajong Pi, and Ray Kajong Blay. Pimdan Kambanile Agane Katma, to Bo Bay Yelade, to Yang Tick, but Kmi Yagajing Panemu try, but Pi. Go Judah, but Jerusalem, Wat Shapting, Lemne Wat Kau Eit. Do Kilate Lashai Banyale Yaki, Namaru try Ulong, Lambat Pi. Penta Bakadu. Tu pin pendap no ya ka jing keman jonga. Ba pin ya long ka ju ka jing mot. Ki ba don ka ju ka jing ya eat. Ki ba shiman semi. Ki ba ya dai jing mot. Wat le ro de ka jing ya pen le ne de ka jing sarong. Nrai de ka jing ngauret. Dan nyau pi ya ki parlok ki ba kamba. Ban ya le de. Tu yo ya ka ne ka jing mot hapi. Kabalong ro au Kris Jisu. Blain kurkuingi nagabangi pule bersaskor. Iga kten ka bakoi ka jong. Ini pendam jing tuai. Sa chisen kumne au blai kupau changi ubah peneng. Ublai jong ka peneng baru blai jong ka kendau. Ublay ubadap ya ka long renyang ka man renyang ka chong iway pa iway. Ibay don hapo ka jing sop chong ka ni ka yeng ka bakentang ka chome. Ngidap de ka jing ngongo ka bakraw sikat day ime ko pa ba isnay. Nimar ka sang tibadan bor ka chome. Kaya lambek yang ina laki jong ki yang ki sembat laki jong ki balang ki jong ki per ki ba per. Badon hapo ka satri jong ka KJP assembly. Kumne ngila ay ka banyo wan hakane ka yeng ka bakentang ka jame. Hakane ka balangi hapendam umyong. Ka jinggo bar ka buram ngi ay sume able. Ngias ngau kumbalapan ngau mentana traiken ra. Bagi para bangit do ki changi ki bawan na do nang tenan nepa. Kila ro i ka ban wan i ka ban sakhi. Ye ka jingyai chong ka kam ka jame. Hakane kathain rilum kasi chantia ba ka changi. Aingo ime awblay kumne nakabenta. May penla yangi bangin rong hakane ka yeng ka bakentang ka chame try. Kom ka assembly. Nakabenta ka way ka jeng temu. Da ka long ya ka ban pen ya perkat ban ya selok ban ya tai. Halor ki mat ki phang kumno ban nang pen kraw. Ban pentelun ya ka kam ka jame. Apa upur usam jang ka KJP assembly. Hoi shawai rukum jo atrai. Kat balong kamon ka bakoi ka jame. Dap de ka jis ngungu awlay na ka benta ka balang hang ne dan pendeng umyong. Kabalap yang ngurmen sembat mons ngobhayingi atrai. Makumne ngila ka ban sakrial luj ime atrai. Hakane kajaka. Ibu akmat jame ko kpa. Nado bas dang jang kane ka jing yasem ka jang hatrai. Hakane ki lais ausmi. Yarap yingi awblay benado kane ka klimat. Kumbamela isnay ka banwan ra yingi hangne. Simtiru yingi iway pa iway. Nado moderator, secretary, hoy kinongkit kam. Jang ka KJP assembly barok kawai. But I kia try kan rad. Ya ka jing champang bar ka jing sngotu. Kumno ban patai ban pen sngotu angi ka jing yat ka kam ka chame. But kumjo yangi kit khat bar ki delicate. Ki ba ya wan ya ka ban ya pleu jing mot. Ya ka ban sakhiru atrai kan rad. Kumno ka kam ka chame ka yat. Nagapor sekapor. Bat kumno ro benginang ya laai ka bandang pentulun ka kam ka chame. Sekis ngi bat ki por ki bandang yat. Yalam yingi awblay. Do ki jing yalang perkat kam ka way pa ka way atrai pi. Baki jing
Yakin do ka jong ikin long da shisha try. Kabaya lam da uman sim bakui ujame. Penyo hangi ka jing yas ngau sipara. Penyo yangi try kan rat ya ka jing ya iwai iwai. Kat gom ka jing hikai ka kten ka bakui ka jame. Kumbangila polis dang mentan. Banginla atrai kan rat. Ya ka ban sakhi sa ka ne ka partai. Ya ka jing krau ka jing ka jame. Ya ka ne ka partai hi para kawai. Tribe 8 bat pa isne. Tunang yarap at tribe 8. Ya ka jing sakri ka chong ka assembly ha ka ne ka chaka. Dar hado ka jing seng ka bakhadgo. Kabalang ka sngi ka bakrau bat ka pakentang ka jame. Yarap au belai. Baki jing yaseng baro kin long da shisha. Kiba day man same. But kiba uman same bakui ujame. Unyo ban tray like Lord ablay. Hala ki shakri ki jame kamtam. Kitu kiba dan ka benta ka bakrau. Ya ka ban sam ya ka kubar na ka ktin ka bakui ka jame. Hoy nado nong kren ya ka subject jong ka KJP assembly. Kabapan kan mau yangi. Bangin kmi ya ki kmat ki jong isame a tribe. Hoy ngiyo a tribe. Habangi masla jong kan ka kandau. Kijing bar kijing ele. Kilong ki bajur kata-kata. Ki bor jong usaitan borus jaka jengdom. Ki wan be na din jong ikukpa. Kumba ki wan be ki sipai ki jong paro na din jong ki kon jame. Ki kon Israel. Hagarik lau harut kaduriaw basaw. O tribe ije. Ladalong kaman ka bakoy ka jame. Yarap pa daw man slim bakoy ujame tribe ije. Yagaban pensat bor yang atrai. Kom ki sakri ki barit ki jame. Ngimdan bor atrai it ban ya le yakini ki bor jang ni ka partai. Ki bor jang usaitan bor usem jang ka jingdom. Ngi khat kerpar ya ka kerteng ka jang me kokpa. Kumba unce hosafat uong uplak mat jame kokpa. Ngimdan bor ban ya le kat yo kani ki jing ki baker tawer yang i. Henry ki mat jang ite try. Kik met shame. Namarka kten jame ka ong. Da ka buj da ka bor. Henry Roman swim janga. Ong mamehi ko try. Yarap yang ina marka ta try. Lai ki jing kinang jor. Lai inam kenran. Ngin shania tang hame try Jisu. Day mamehi uban shan. Shimti yang iway pa iway kukpa. I try rat pakane ka jing sem ka jing kan long de chicha try kan rat. Ka ba diamond sem. Kumba mela ta try kan rat ki shakri ki chame. Men chis pas nem men shwa try kan rat. Hakane ka jaka hane ham mairang. Mela wan ra ya ka revival kuk pa bisne. Ngiran kambiang a try bi e. Baki balang ki chame kin ki im ma try kan rat. Baki yang ki sem ki chong kin ki im biang try. Namar da shisha ki jingele ki jor kata-kata. Haki yang ki sem ki jang ko try bisne. Ngiran kam yo man sim ko yo chame. Bdiang ye ka bangu. Kining duwa ni kot kerpar kertang try Jisu na pun em chang. Ma bro ki jing tulat ki jing tuna ki babon. Amen. Adik Paul ingin ya poi bino syaka benta ke badan kam ya ke balapan bed kat kum ke program ba kata kolong kecing kenen pediang. Nak liang jong ke balang ke pediang ya ke jeseng. Ba ngi subhasibun ba ke balang ke balapan bed ya Reverend Aiki Jamu. Ben keren pediang nak liang jong ke balang. Tanggal part ya Pastor Jamu subhaban wan sini panai kecing kenen pediang. Di Pastor Moderator,
kini kilong kijing keran pediang nagal yang jong balang ya pi baro iway pa iway kit khat ba ki delegates jong ka jing sang KGP assembly ka ba khat ar lamru kit khat kilong kit kam kit delegates jong ka jing sang kan thai KGP assembly tang tiak kum ka jing tip ya ka menor bat ka menta jong ka snong pendeng myong ha ka ba ka balang Presbyterian pendem myong balaseng ya ka ha ka ni ka snong kadai ka snong pendeng myong kadai ka snong ha ka ba ka jing bon briu kalong ka baar na ka snong ki snong ki ba hapo ka hima nong klau kalalong ka ba roystat ha ki ba bon ki liang nadu balaseng snong ya ka menshwa kata ha ki snam sijar news pa ai ompat don snong hang ne ha pendeng myong ne ka snong mairang kala bandon wei bat artli ki yeng priu ka jingmut jong ka kerteng pendeng myong kane kawan ha ki artli ki kentin ki bayasno kata pendeng kabamot ya ka madan ne ya ka sharing lum bamadan yong kamot ya ka them badon ka ka bayong lane ka theo ya ka ber lane ka thwai ka ba jeliu bat ka ba bat haba pet ya ka ka long ka bayong kum ka sun benang saudong ki thwai ki don ki japung ki kadai khlau bat ka long ka ba shitom ban yai briu kum ta ki briu ki ba wan yai lenti na mairang na maulong bat na benther ki juong bat ki ju khat ya kane ka jaka kane ka them pendang umbyong ha ki tu ki por ki ba mensua ka balang Presbyterian pendang umbyong kadai ka we ne ki khun jong ka balang Presbyterian mairang lathung balang pura ya ka ha ka lai phuai ume khat khandai spa prapunyu ka balang Presbyterian pendang umbyong kalapan mi ya ki artli ki balang ka balang Presbyterian mau perdoi ka bahap menta ka mausut Presbyteri bat ka balang Presbyterian mairang ba kumta ka balang kalayo petiang ya ka jing pentip na ka mairang Presbyteri baladai ban petiang ya ka ne ka jing sang KGP assembly ka ba khatar ha ka snem arjar arpulai Henry namar ka pandemic COVID khat khandai kala kanria no ha ka ne ka snam arjar arpusan ka balang da ka jingkman bat ka ba shirham kala penkre ban pediang ya ka ne ka jing sang assembly ka ba sedang nadu ka ne ka sengi 14 April arjar arpusan ha ka jing ya troilang ka mairang Presbyteri bat ka pendang myong district kumta ngayeng menta hang ni nagaliang ka balang ki arspa praposau tuli ki yeng Kristen ki shispa laingut ki riut khot ka balang bat na ki shihajar sanspa khat prangut ki khun jong ka balang ban pediang sobha sengau sengau kemen yapi baro nadu ipastor moderator kinong kitkam jong ka KGP assembly ki pastor ki pro pastor ki khat ba ki delegates jong ka KGP assembly ka ba kan thop ru ya ki nongket kam ki khat ba ki delegates jong ka jing sang kan thai KGP assembly bat ru ya ki youth delegates na ki jing sang samla KGP assembly ni pediang sobha ru ya ki wei ru ki tu kita ki long ki fraternal delegates ki invitees lada don bat ki bandang wan ha ki ni ki sengi ki choir ki ban ai ki jing ruai ki ban ai ru ya ki jing ruai penramen sim ki bawan na ki balang ki standing choir ba pher ki badan hapo ka assembly hi ki ban sawan ha ki ni ki sengi bat ha ka sengi uturai sakawai ngi pediang sobha ya pi baro syaki yeng ki sam ki jongi kum ki khun jong ka balang ki yeng ki sam ki jongi wat lai ki long ki baret
Henry ngida kerpat ya pi ba pen sha shitom lam ban ngi ka balang hakiyeng kisam ki jongi pen salap bat pen madru shibun ki jing khamtam haka aukor ka buram haka bam ka di haka thia ka dem Henry ngida kerpat ya pi da ka jing snguret ba pen shim ya kata kum ka kabu kum ka lap ban hikai yaki khun jong ka balang jong he tolong try bat tole try hakiyeng kisam ke jong he daya thu ka ai ka bom long ban bam bat daya thu ya ka ka balong ban bam ka ba khadu lada pen lap shibun ne khendiat haki long yeng ki long sam ke jong he wat la shisha ngila persang ban le bat ban ai ka ba bhatam na ka ban ta jong phi bat ya ka kam ka jong blai Henry ha ka jing long briu ong ka tin ka jing long briu ka bom la biang to shim tang ya ka ba bha bat berat bat kelat no ya ka basniu baro ngi petiang ya phi ki yeng sam ki jongi kum ki pa kum ki henman bat kum ki para ya phi baro iwei pa iwei ki bala ban poi ha ka de sngi bat ki banang poi ru ha ki sngi ki badang wan ni petiang sobharu nakaliang jong ki social media ki kor ki bor ki ban pen poi se ki tu ki wei ru ki bala ban ya senglang ban ngi ha ki ngi sam ki bala ban yo i lamba ki kor social media ha ki janmit bat ha ki sngi ki bangi ya senglang ha ki balang ke jong e kini ki long ki khendiat ki jeng kerpat na kamta jong phi kit khot bat ki delegates ka banung kong sngau bha ban ko ngu lam ya ka jeng pen bet jong ka balang kata ban poi bet se ki yeng ki sam bala pha tang lada phen mat ki jeng phila ban ya thu yang ki nong sarai jong ka balang dang ha ki ni dang yo ya ka jeng tep badan ki yeng ki bala pha kim ki khot ki delegates kim la ban poi la don na pteng jong phi ki ba sneu nyun sneu shitom kamen ka phat daya thu ye ki trayeng bat changi ki nong sharai kanang bangila man le ya ka badon kam sneu pha ko ngu lam ye ka jing pen be jong ka balang na kaliang jong ka traffic bat ki parking banbu ban park ki kali ki jong phi hai ki jaka bala pen be kerpang ye phi ki khot ki delegates kanang bandamon ra ye ka jing thut ha ka le ha ka wan ka buram bat ka jing yaro ka long show blai menta nga ai ka kati ka jing khub blai yo modor tor kum ka dak ka balang ka bangi ngi petiang subha ya phi habang ai ka kati jong ka jing khub blai ka jing petiang subha ya phi ka KJP assembly lambai modor tor kerpat ru ya ka balang hi baro kawe bangin sobha banya yang lang I puso modor tor ai ka kti jing khub lai yang sobha hi modor tor segala ka balang ka jongi an penyai ka jing sang nadu pasang du khub lai subon tem khub lai ban chong sobha ban chong te menta nakal yang jong ka balang ka don ka jing pan khre na ka banta ka jing pediang sobha ya phi da ka jing ruai pediang ki kun samla ju ka balang ken ai ya ka jing ruai pediang kuble shibu
sim trong y ka shlei ka bendak da ka cinkmen banya shem lagi para kun ki kun ka cinkermen ki shakri na jan na chai ki bas no jinkot ublei banya wai rikat isur ka cing ai Hakabalang Tesaloni, lapit sobhaya ki shakri. Kabalang hanggi da cinkmen, kapit sobhaya ki. Banyasyam kumshi para, kabalang jongi katrang. Hagi lumping at hangi, banyasing lang. Hajing dot tan kinong red, trais nila kabalang, kagamba halor ulum, try tum sala upay lang, kamana kumhailin, kabalang penhap nabneng, kuminsim bakuy tulyar, hajing yaseng. Hakabalang Tesaloni, lapit sobhaya ki shakri. Kabalang hangni da cinkmen, kapit sobhaya ki. Banyasyam kumshi para, kabalang jongi katrang. Haki lumping at hangni, banyaseng lang. Yai da umensim, kuki shakri jong ublei, kalingkor utray tuba, kilin kaba pun bantrei, beulong hajan batni, dajik mengin yai shakri, trayungwan banchoyangi kani kasni. Hakabalang Tesaloni, lapit sobhaya ki shakri. Kabalang hangni da cinkmen, kapit sobhaya ki. Banyasyam kumshi para, kabalang jongi katrang. Haki lumping at hangi, banyaseng lang. Kublai Sibona Pastor Aiki Jamu Namtak tuki kintin pediang jongpi yang iwei piwei nado ki nongkit kam kit khot kit diliket bat kini ki sha khot somaha kini ki jeseng kintin pediang jongpi ni pediang da ka sungur mensim
bat kejuduai jongi bau bulai unkurku yengi kum ka assembly bat kum juro ya ka balang ka bapudiang yengi ban gisno kumenro ya kitu juruai ya ka bagi kun samla kil ai idon hangni da ka jingkermen kum bakil ruai bau bulai unang pen krau laga kam lama ka assembly kebeli sibune ya ke jingkran pediang bad ya curwai pediang tementangin poi segoi pat banta ka tagalong bangin lum iki jingai ngo in pediang ke jing ai jungi sika kam ke jong blai di kat bangin apun kre ban lum iki jingai ngo tungin ruai ke curwai ke balai spa anyi pusan pat hadin kene ke curwai kerpat iki volunteer jong ka balang kin somha ban lum iki jingai ngo bat kat badang lum iki jingai ngo ngin yo ru ya ki choir la ka balang sedeu na ka balang nong telep balang presiden sedeu bar ka balang presiden telep kin ai gi choir jki kat bangirang lom gi jengo pi chakri utrai lukan rat yoro pan pau chi pan em hapotei baro ka teng badan bor uji supen kraw ka hima ka jong u hangi kalapau ka jerwai ka basan spa nya pusan Baton bon uji su ben kra ka ima ka jong angi ka lapa usen sha umble man ben em ula changi Lajan lukun ulapa upai lang ujong unriwa yarong kagrau kaje ben em guji sumbla yo jing yarong you blame upa aklita kapuro yukun yangin bertajam ki angel uneng ki yaro ya unlang ro ki man Demba kingu ya ungin ya dem ya ungin ya ngung katonu jongi atrai tu benku kampuro bat yaro uji sungen an jinggut ya ujung unsen chat klem wa Badadin balumi ke jingango ngagarpad ya Reverend JL Molong wai ni pesorang ba jang ka KGP snat sabni in sama ban pen kedang ke jingango bad kumjuro ban dwai napta ki ke bangin sependep kum assembly
bat kumjur manduai namta kabalang ke bapediang bubulin kurku ya kabalang. Hana marwe
bạc sang kim đơn đor cao nhân siêm ca sang ban yo lan shi liang chính đừng kia ban yo dia lam nhân sang sang ban lại na chính tem ra lam nhân sang sang ban yo ca chính đừng kia lam nhân sang sang yo chính suk ca mình siêu cây tăng ha u chi su nhân xem ca chính tư mặt ca bốc trong y un sa
sedih dan cinken mau bagi tip ya ulong ta Kasap terbang ublay uay hakilong milong pa Bakin hikaya laki kun manyeng hajing shisha Bakin syakting ublay Bantip cinglong ublay Bakin yat hakalim tibaden Kadang yat kipon Cingkelakiwan Kajinglong basisya Kala nang jod nang pra Syakri yuble Napor perten Kamlong Hakmat ublay Jingkot kalong kung kinong butchong ublay Hajing snow rituan Hakmat ublay Tau dur yalanong rin Jingkit krito shir Tau dur yalanong rin Jingkit krito shir Kajing hakan yo jaga Shaluki ata Tong ini tuai. Kopa jongi ubah peneng. Ngi ai ke jingu ke bekrau ya meh kana ke por mentah. Pamla penla ya ke KGB assembly ya ke banwan ban penlong ya kana ke jingi seng kana ke balang hanya penem yong. Ki ai ke barok kat kelong ke jing penbet ke jeme ko try kan ra. Penyat bet ialah kejong kebalang kejume kebor balang kejubi assembly ya keban penyesyam hakan ya kebalang hanya penem umyong kesin kebakadar terai kenrat ijing penkre baro kilong kijong ye kibrio nrei kejing penyat renti kalong kejome ko terai kenrat nadu kebalang Kebala penkre ia nak jing seng la kambon ki benai. Haduk mentah kebala ban pediang kumne kum makalong. Komju ke KGB assembly. Kenokit kam jongka. Kebala penkre ia ginon kam baro. Ban penmit penbiang. Nak mentah kejing lang perkat kam. Bat kejing mana play. Kinong keren kiba phe kat kum ki penbet jong ke program ko try kan rat na magatangi aingu ya meh kana ka por baka long kum ne kum maka long menta ha kana ka por ka basdang
ya kaba ingin sedang nang ne nagi benta baro kejilang berkat kam ya kami simenta hala kejong nakaliang kajong ke assembly bat kini senggan thairu komju ko try kan rat ni khot ke pat ya me ba man ya lam yang ina do ke basdang kum ne ko try ya ke benta baro ya ke bangi dai ban pendep la ka long ha kan ne ka jingi seng ke benta la syai la cisngi hadu banakot kan di program baro ikum malapan bat renti yaj bet kenya renti kam tam ke jilang perkat kam ko try kan rat na ka benta ka jing yaj bet yaj renti bat ka jing roy ka jong ka assembly hi baro ko wei ba ka nang pau cha na ka pertai kum ka ta ka jing syai bat ka melu jong ka pertai ban ai ban pen i sya ka pertai ko try kan rat ya ka buram ka jome ya ka jilong blai ka jome banang kring ru ya ke babon ki khon ka jome ki badon hakan ka slakan daum ki bompat nget ka kerteng ka bakoi ka jome try kan rat nama ka ta hakan ka por ni shene tang me blai badon bor baro ya ka banya lam yangi kom ka kajebi assembly banginang roy seprang hakil liang jong ni trikam baro ke mission ka jong ka ke badon capo baca bar ri India terai kandat ni nama ta ni dwai bangi khot ke pat ke me ba mendon lengkat bangi berjalam he ke benta baro bat ko terai kandat hakan ke por menta ngele sim menta kom ke ne ki koyar ke bla ai hakan ke por mentaru neru ke long kajing ero penan buram me ke keteng ke bakhoj ke jome bat ke benta baro ke bang layo menta hakan ka jing seng ya ka bang sayo ru trai kan rat dengan ka por ngai sim mentalang ban aingu yame leng bada ta ke jingir khu ya ka bang lio pdiang na me ko trai kan rat ya ka ba mela ayangi leng ba jong ke kamai ka ji ke ba pher ngelayo ban lum ban lang ban penon kam ya ladi bat hakan ka por wan ru ban ai syaka kam ka jome na kita ki jingir khu ke ba bhatam ke jome ya ka mala ai yang iken to pediang ko tragen rat lailong ibarit ke ba kumno ru hakmat jome in long iba kodor in long iba kraw ibala ban pensaiso ya ka kam ka jome leng ba ka jing trei kajong ka assembly hi parok wei kan rat yusuba it na magata ya lama me yo moderator ya ke secretary bakin yo shimta baro nadu menta bada ki po ke brangwan ru tos ngeu ya ke jing duai jongi aga kerteng trai jongi Yesus Kristus ni pan amen. Nyelayu i hane ka program jongi hane ka por in shang la de man yo ya ki jing ai kublai le na greetings na ki to ki bang la khot ngom ha ka assembly lambaga executive committee ni la rai ban khot ngom ha ye ki na mikmat na galiang jong ka general assembly jong belang presbyterian hari India bat kumjur na ka ribhoi senat ki na ngalam jong ka ribhoi senat dan rei na sutu bahadu negapor kimpat simlala ye keban Jordan dan ingin sele kebadan kam hagapor perkiwan dan tak ada negapor kam don su kali ke benta kecingkren kublai lena kecing ai greetings dengan poi bino sega benta ban yo sngo wi kicu bamana ban ga kapar yo sekretari sumha ban ai kicu mana padan kam bat kumjoro nakaliang jong kapalang.
Reverend Moderator kidon katto katne kijing penbena hakane kopor nagaliang jong ka assembly kabanengkong kadai ka program na kabantala syai kasingi khatway tarik jong benai April rajar pusan hakapor nyo live am kandon ka Bible study hapo jong kijing alam jong Reverend Dr. HCT Sumer nang ta kapor sipho baji kadai ka jingeseng perkhatkam ka baningkong hakani ka sipho baje kadon ka inaugural procession jong kinongkit kam jong ka assembly namar kata lakerpat ia ki dekot kilikets jong ka assembly bakin don lopa ha kajaka shua ba umurator rengkat lembat kinongkit kam kin wan rung unong ra ya ka Bible day teman basan W lengdo nang ta ka jingeseng paidba la shai ka singi kan long hakapon riu laipo ka jingruai penremen sim na ka balang persterian mausud nang ta kapor nyo baji ngin sedang ya ka jingeseng hakaba on yalam na kabapuli na kaktien jo blay badwai de Reverend S. Imsat na tangin yo iyaw nongkren na Reverend H.L. Kongwir na tangin lum ikijing aingu badakapor balum ikijing aingu nginyo yaki arteli ki choir kabanengkong na kabalang persprian nong kasen bad kabaar na kabalang persprian lumparing nang tangin yo ikijing penbena bad kajing penwai kabar lakerpat ia kidukot bat kiliket sejong ka assembly bakin ngobha bani ap hadin kane ka jingeseng hakaba ki volunteers kinyo ban sam ia kibuk kabalai lakerpat ia kidukot jong ka nomination committee bakin ngobha bani sa sipor kidon kattu kane kikam ia kabangin yo ban penbai kabasau bat kaba don kam kadon kakot kajing trei kabalang persterian harilum kasi kisnem ciajar kendai spa kendai polai kakot ka Nepal mission kajing trei kabalang persterian harilum kasi kisnem ciajar kendai spa kendai polai hadu arhajar khatway balatho dari Reverend G.S. Litan Moderator jongi bat ya kene kekot ya laai na kabenta ka kam mission jong ka Nepal mission tila kerpat babaro nginethit namar baro kabami kan lejbej sya katei ka mission ka Nepal mission kador jong ka kalong arspa kawei ti unong tho wong ba phila banai tam phila ruban ai duna tang ba kan long kijing erap na kabenta ka kam mission Reverend Moderator kini kidai kijing penbena Reverend Moderator kini kilong katugan ne kijing penbena nagaliang jong kabalang hadin melawai kini jingeseng ingkerpat ia kabalang maunai kabalang sadau bat kabalang nong thelem sengobaban hak tu jaka pafisyong bagi trai jung yeng kin sayalam ye phi sekiyeng lakerpat ia ki sekretari jong ki presbytery ki baham apo jong ka KJP snot sep ngi ladam don ki sekretari kino ki ba dei kinong kit kam lani ki dekon pastor na ki presbytery jo ka sinat sep ngi kin sngob ha lawai jing sang ban le hakan ni ka reception hangni ki don ki kot lawan ra na kalian ku sinat badai ban ra syaki presbytery lakerpan ya ki dekot bat ki delegates ki bampat yo ban le Syaki yeng namar ka resolution kedang long swaban senang ka jingeseng. Komtala kerpada pi pidang yo
tang itu Islam berki house number ndala wai ki jing seng sungbaban yelai biang ha ka reception bala register menai pi haga baki volunteer jongga balang kin sialam yipi syagiyeng like no kita ki bala lai lepa kita kila banle lagajong kajing kamon sungba kidon ki washroom kawai sya kani ka liang kadiang bangiyang nang ni kabadai jong ki rangba baka washroom jong ki kentai don sya kani ka liang kamon syapo basement bila ampron kam hakapor badan kam ki session la syai ka sngi kin long kumni ka session baningkong bat kaba ar jong ki rangba kan long hi hang ne ying mane tiana ka banta ka session jong ka jing sengkan thai pat kin long hang te haying school na kan ka surang nyai tang khendian ang te ying school kan don ka pandal blasna knang baro art session kin long hang te tika don ka wai ka jinggar pat na ka liang jong ka jing sengkan thai KGP assembly baha kan ka program balasan kam don program AA hakapor nyo statement stem la pentip dai sekretari ba kandon ka jing seng duai hang te ying school hakapor nyo statement stem kumta la karpan jiga dekon delegate baro jong jing seng thai kin poi nadu kapor nyo steng hang te haying school ngidon ka way ka jingkar pan nagaliang jong kabalang ngapenbot ika ay balakren da pastor mene ba ngamtip kidon ki parlong ki dekon ki delegates ki ba ngilapha nag reception sigiying don ki perlok ki 4 poi syek tu giying tingda long kabala nginda kerpat sngobha ka jingya la irung perlok kandon tangba sngbaban poi hakatu giying kaba kabalang kalapha nanta ki jing sang paj ba baro man ka janmien hadu ka singi utrai kin long hi hang ne haying mane lakar pan yang ki dekhot jong ka jing sengdong kin poi hang ne haying mane la Simon step hakapor nrebeje na ka banta ka reception ki bam 4 poi menta ka janmien kerpat ye ki oshar bat ki volunteer jong ka balang kin am andalawai kane ka jing seng tegini ki long ki jing penna nak liang jong ka balang Reverend Morotor. Tela kerpan ia ki volunteer jong ka balang ban sam mi ki booklet jong ka KGP assembly sengba ban sam lang bat tu ki lusit ke babmot iwai du khat belkin yo ka booklet bat ka wai ka lusit sengba ki volunteer belong ready lepai kini Kublai sibo ni kita kejiba mana ba kerpat ingi bagin subha manyabat kita kejiba mana baro ba kejiba mana kilong ki badan kam Tegawai ke bang akwa ban pensngo hane kapor. Hagani kasnam arjar persan ngila pelong ya ka Hosana 25. Hosana 25. Bakacing temu jang gani ka Hosana 25 lane ka concert mongi chayong ka concert ban lumpisa na mata Nepal mission. Nomor ba ka mission ha Nepal kerana ya seprang ti kedon kejing don kam ka bakerki ban pendep biya ka ying school ban te ka ying school ni sobha sibon mat ki sngongo yagi riu simet ki parbanget simet ki balang bat kemjur ki presbytery ki sunat ki balawan sekmat ban kerjaan ni ka Nepal mission ban ila ban pendep biya ka school building lane ka ying school kembagalong mentah Tiada mana kacing kerki jong kacing don kamban pendep no gani ka cingtei ya gani ka yin school ngilaham ban sim keliang nagi katu kat ni kiri simat ni ki balang nak ban pendep ya gani ka cingtei ya ka school building bat ngilala ban pli ya gani ka school building hobnai Februari mensyam senem ti nagi ni ki jing lumpisa jongi ki sim keliang ngidang dei ban penpai ngidang dei penpai sa kumba sau pulak syakiriu simet
bat kumju ru sigi balang. Ting dan kecing dan kam ke ba kerki ban penmi di bisa. Na ta kadau ta kecing aibor jong ka XD committee ngala ban pelong ya ka hosana 25 bat kelalong ka program ka ba job. Ban ngi community na kitu ki donors ka ba kitu ki appeal kinangwan kini ki jing yano seniang jong pi ki perbangai. Bat ngi don ki kremen ba ngin kam yo lum ya ka bisa kenam yo open pie ya kini ka jing sim keliang na pi ki katuk ani ki perbangai bat ni ki balang. Ti ia ka kot Nepal mission ka jing tre ka balang presiden nerlum khasi ngalatho hagasnam arjar khatway. Ti ka jing thumu golong ban penne pensa ya ka khana pateng nadu balatho nadu baseng ya ka Nepal mission. Ti ngala bu ha ka jimot janga ba ka jingmi na ka ne ka kot ka jingmi ne kot kan lecha ka Nepal mission. Ti gidang don gi sukmen sibun don pateng jong phi bala yo ngi ka kot Nari dang don pat abdeng jong pil lese gi mampat tit ti kebami nagani kicing di ne ka kot kan lek be chine Nepal mission te gi don sekatok ani haji siang ala perkhat kila lut ki te kot namar ba i kinri kenria yeng na kawe ka yeng chokwe ka yeng kum klet gi don sa asnduk ki thagi kot gi dang don te kerpat ipi subha man tit kum ala pen menau sekretari ba kador jisha ka bai shon na dong shadong galong aspa tangka tari pila pun ai kat ba pisngo mensim man ai syagani ka kam da ka ba yo thiet ingni ka kot tenga kerpat ipi gitu empat sembilan thiet sebab man thiet kan long ka cirap ya ka Nepal mission knang bingila ban pendap no ya ka jing siu no itu karam ka mingila sim kum ka assembly kada galong ka jing kerpat ka jonga But sumha manduai nganang don proses menta mantho sakawipat ke menta ka baar. Ti menta ngil poi sebakut jong ne kapor. Ti suwa bagin penuai ngi sunde man ai ko ble ya boro. Ki ble sim menta hai ne ji seng. Na do basnang. Na do ka jing puli nakti na do kito ki barwai perhem sim. Nang ta bade ka jing puli nakti ka jong ble ba ka jing duai. Bat kumjuru kiwe bat kini ki choir matrai la dang kali yangi we piwe ne ka por pisngi ko mno chpang ko jorwai na trai bro kin ong ki jorwai ke badon ka khobor ki jorwai ke badon ka khobor ban penjan yangi shauble lamba to jorwai jong pi khoble shibona ublen kurkhu yi pi bro atli ki jinge sing samal ni ki balang kabalang sedo bat kabalang nong tulep ikan tu ya pi nang penklannya ke jirwai bat kumjuro ke jinwai ji kelong hawe ke sengi pinlong ke nong yalam jong kabalang hadu ke label jong ka assembly kata gede ke jinwai ke jangi kebele sibona ke jirwai jong pi jirwai jong pi ngatip na pendeng jong pi pen lek pai no menta segala isuk ublen kurku yipi kan mau lemru ya ka assembly hak jindwai baga assembly kan ya cheprang hagi kam ge bun setap ki jong blai ublen kurku yipi tingin poi no mata sya ka ba pengin penwai tingin ruai no do tu ruai ka ba lai spa nyo Bat hadir dengan ini jeruai, ngakerpat, ya niki ex-motor yang ka sinot pedeng, Reverend DRS Nongspung in sepelat yangi, daga cerku penwai. Melong mami yang ablay kecipun hun na keputai. Melong kamha, banyak spa, bat pile alkor. Kumtu jeruai kebalai spa nyo.
dapat berlaku. Kebetulan keriklam Try pamen wan syam Do ai ngan syam Do ai ngan syam Kaput kaslam Kaput kaslam Kaput kaslam mondo Aki jengku fly meropan Dan ia min lasyan kodan Kajing sukjai Kawan keran Kawan keran Kawan kerai medan jumpa Dan si ben yung yaka mensin Ma in you Jesus no ben Kan sowan kan yang baroklah, yang baroklah, yang baroklah bagailah Tuan yang wahai Ablay kupa jongi ubah benang Melong mame batang mame marway. Ublay badap de kejing it kejing snai kejing mapai. Paling aingo emenam ta kene ka met ka benengkong jo kejing sedang jong kejing seng assembly jongi. Ingat pemeladonan kat lembat ngi melakur khuru ingi bat ngin mi no nang ne. Renggat kejing kurku kejong me. Pat benginang beteng pat de ka kamla syai ka singeru ka singe bakrau jong me. Kerku kerpang yang ibaro badika balang jome. Angin sengau bat ngin mat ke jenorkat ke jengelam jome dom semok hoi jome ki benta baro jengi perkat kam ki jing syukri jome. Pada ke bawah no kena ke porto ai bagi jing iba ke bena bom jukut cuma boleh kupa. Ke jing ai ke badap biang ke jemau terai be jing Yesus Kristus. Jing selop amat semok hoi ke bor kini sar kat lamani. Menta bagi bom jukut ru.